Jonga ai kublei hagini ka por ka bamenta nengkong ya ka Good News TV ka ba lapenla ban penyo ya gani ka lat ya ka bangan yo ya ka ban rung hagi ying ki jong phi hagini ka por ka bamenta ban ngada ai kublei ya phi ki ba pej ban ki basngap ya gani ka khubor ka ba lengkot hagani ka por ka bamenta ban ngada ingu ru ya blei ba blei ula penla ya ga jinga seng samla sinot sap ngi ban penmi ya kum ki ki channel bangi la ban rung hagi thlewi ngi jong phi man la ki por kum ne ba lengai ru ba ga jingker khu kan long hagi ying ki sem ki jong phi ba ga jing em ka jong phi ru simen de ya ga khubor hagani ka por ka ba mentang don ban ya selok hapleng jong phi na ka kitab na ki proverb ngamut benong na ga lenong ka ba khan riu ka de khot ka ba ar phusan ki kentien jong kan ka khubor kilong don ka lenti ka ba imat bet yau briu henry ka ba kut jong ka long ka lenti ka jingyam ladang ipai na ka tien ka jong ublei ngi siam babun kibriu kibayat yakani ka lenti bat habangi pai nadu ka Genesis ngiyo yau briu ubau blei ulathau u Adam bat ke im hapdeng ka bau blei ulabu hagata ka per Eden ka per ka ba itnat ka badap tang na jingsuk ka per ka badap tang na jings ngobha Henry ngiyo ba hadin ba ulawan ka jing pensyoy lamba utu besen uba ka Bible ka yathu ki shashkor ki sngaudai ki imat bet ban sim yau tu so adong ya ban bam yau tu so adong kenang ba kin yo mat ya kata ka wei pat kalenti kabaki ki imat bet haga jing em ki klet no ya kata ka jing suk ka ba ublei ula ai haki ki klet no ya kata ka jing itnat jong kata ka per ka ba ublei ula bu ki simbat ki labam hanrei ka bakut ka jong ka ki hab ban mi no nangta nak per Eden nagata ka per ka basuk ki hab ban pet om tang kata kini ki hap ru hagajing tem ka jong ublei bat syu ladangi pai ken perlok ba i naga kitab Genesis naga lanong ka bakhat lai ka dekhot ka basipo ngiyo hang turu don uwei ubriu ubadap dagajing kerku ka jong ublei uta udai ulat ubalaya but rengkat bat uniu Abraham ubayo ban mat ya ka ju ka jingkerku bat u Abraham bat habakila ya roy ong kektien ke jong uplei habakila ya roy hangta kila dap dagas pa kapau bat kita bun ki jingri ki jong u bat kita baro arngut ki dap daga jingker hu ke jong uplei bat hadin katu kat nipor kaktin uplei ka yathu yang i ka ong baladon sa ka jing ya ka jia ki nong trei jong ulat bat ki nong trei ki jong Abraham bat hangta habu Abraham ula yo ya kata ka jing ya ka jia ula idei bat ulas ngaudei ban ya khlat lok no bat ulat ban ulat khot ya ulat ban ong kulot ali ngin ya penbet no ban ya khlat lok no bat me namar ka don kan ka jing ya ka jia ban ulat khot ya ulat duong kulot tu jit nengkong mame syanu men lej lada meme lej sakadiang ngangan pai no syakaman balada meme lej syakaman ngangan pai no syakadiang balangin yo hang tu ken barlok ba i pinpej naga kitab Genesis naga nong ka bakhat lai ka dekhot ka basipo ba ula khmit ya lagi khmat ula yo bat ula yo ya ka Ramadan ka wa Jordan ka balong baro keleng daga uidei banjit ya kan ka lenti banwayo shisha ya gata ka ba uidei imat bet haga jingim ka jong u ban ya kata ka lenti ban lech yata Henry penban kata ka lenti kadai ka Sodom bat ka Gomora
Bat habaulah syong katu kat nepor. Ublay daga jing bitar. Utang no yaga Sodom. Bat yaga Gomora. Kaba uni ulot imat bej ujit yaga tagalenti. Bat haga bekat du kaktin ublay kaong. Uhaban mi nang ta. Rengkat bat kalok, rengkat bat ki khun, bat ki jing don ki jing em jong u baro ki no hang ta. Udu no yaga spa ka peu, haban mi tang bat ngi im hagen ke pertai. Kabadap tang de ki jing pensyoi sudah. Ban ya lam yangi hagelenti kabangi imat bej. Henry ngi syem tang ke jing ngausi tang ke jing jenjar tang ke jing huslai haga bakut ke jongi lesi don nap deng jongi kiba mat kiba yat ya kan de lenti kaba imat bej ya ke jing im ke jongi Henry ga bakut kadap tang de ke jing kadap tang de ke jing kutlat kadap tang de ke jing du ke jing kermen Henry penban ublay syemsya yangi bangin sa hangta hagataga lenti ulapa ya uji sukres syaga nega perthai yaga banwan wat yangi baduni uji sukres ngilaban syam nega gospel jong Yohanes nega lenong ga bakat saw ga dekot ga bakan riu ga ba uji su ulayat hu bat ulaong nga ubalong ka lenti bat ka jing sisya bat ka jing imde lesi don nap deng jong pi kiba pilayat hagataga lenti kaba imat bej Henry pisakut no hagi jing bat hagi jing du jing kermen ha ka jing long hagi kam kiba fitrei ni hagan du ki benta kiba pi don ya kada jing mu ban stang lagalong haga business ka jong pi lagalong hagi kam kiba pi fitrei piya ya kada kali ya kada lenti kalam ujisu ubalong kalenti halai ke paralok bait hagani kapor ka bamenta ngayatu yapi badai tang ujisu badai tang mau ubalong kalenti balai pimpai sa ujisu hagani gas ngi ka bamenta ujisu ukhot yapi ya ga bapila ban syam naga gospel ka jong Matayos naga lenong ka ba khatway ga dekot ka ba arpo pra uong tuwan hanga pi baro ki bathaj bat khia ka jingkin ti ngan penjem ya pi shu haga gospel ka jong Yohanes naga lenong ka ba khatway ga dekot ka ba arpusan ujisu uong ha hanga kabamut uong haka lesi kala bandai haga Mary lesi kandai haga Martha bawong kata kajing ngalong kata kajing mipat bad kajing im uta ubangej hanga lauyab unyo ya kajing pen im ka Mary habaga yos ngau ya gindigi kentin kabriu kabaladu jingkermen naga benta ka jing yap ka jong ulas ras naga jing ta naga benta ka jing do no jong ka ya ulas ras ubadan haga ying ka jong ka bad haba ujisu ulapoi kala lej bandem hakjat jong ujisu bad kala yam kala dem bad kala paj ka donut hangta namar ka ngau thu badai tang ujisu ubalong kata gelenti bad ujisu lembaga jing yam joga nega Mary uyam lang kapen long ya ujisu baun yam lang bad ka jing yam joga nega Mary kapen long ru ya ujisu baun lej shalom jing tab ban pen impat ya ulas ros ki para bangej bai bad ki para lok ki para jor ki bapej ya ka nega kubor haga nega por ka bamenta lesi pidon ya kajing ya kendu aga jing im ka jong fi lesi pidon ya kata kajing ya kendu bagi kajing ya syam ka jong fi kombak ya syam ya kini ki jing ya kajing bakla hagalan tiyat ka jong fi ringong ya pito pai shau jisu balai pim duai haswa ba pin mi na ying kum uwei unong ruai syam men sim ubaong
tulam yangi ko kenran kat bangi dang ya syaprang hagi lenti bat kelany ki bangi ya kenduk lang do blay na kabenta ka buram ka jong u amen tong ini duai ngi anyu ya me ablay lembaga de ka khubor hagi de ka por ka bamenta bangi yos ngeu syapang ka lenti ko pa ablay ka bangi ngi dai ban ya han rai ablay ngi ngeu thu ba me da rengkat bat ngi ken ko pa me pha ya lo jong u jisu ken ko pa syaga de ka perthai ken ko pa ban long unong ya lam jong i ken ablay kum dang ada duai ki long yeng ki long sem ki bala do no ya ka jing kermen ki bala do no ken ko pa ya ki ki jing ngau ba ken ko pa ki ban name hi ken ko pa ade ki ba mat ablay bakrau ya ka jing jenjar bat ya ka jing ngau si kum ta ablay to ya lam mami dalam ke jong umen sim ujong me ko pa lembaga ni ka por ka bakordor nga IT haga kerteng ka jong ujisu amen.